ไล่สปะสองอันไล่เสาอันนาลักแมนฮาบะปะกีโอนาลักแมนฮาบะปะกีโอนาลักแมนฮาบะปะกีโอยังอินยาเล็กคิวชายีจอมูทราวายารอยูทรายกันราลาเลลูยาวายารอยูทรายกันราลาเลลูยาวายารอยูทรายกันราลาเลลูยา Hak keteng upa berukun beraman sem bakuit. Amen. Kajing ejong turai jeng yu Jesus Christ bat kajing ejong ublay lambat kajing selok jong aman sem bakuit kinon rengkat bat pi baro rengkat bat piru jajar halak kanut hakane klemat habang iwan benterwai kane kamas bakuit hakane ke step ngi ai kajing snungu ngi ai kajing ro ngi ai kajing kublay jungi yaw Jesus nag benta ki jing e ki jing kurku ki bala thase hangi iwei pai wei kerpange nag benta kene kesngi kadai ke jing khot ke julu yang iwei pai wei ban wan kham jan chu panginang panskam panginang panchileu kata ke jing e ke jing yu ya ke jing shikri ke jing yu barkum juru ko hanmen ko para bangiwan banterwai kene kemas ku khoj to kenyi penbam no trai naga banca kilat kilat naga banca kitam kiduna ki bangilale lang ba ki jingmut ki jingkhat lang ba ki tin lang ba ki kam ki jungi naga jing snoret ka jing kuslai bat ka jing kloi ka jungi ban kala ki bamot ban I no ya kene ki pop ki jungi to kenyen pai shu trai ngin duwai ban ngi penbam no da ka ba ngi shibanta lang ha ka jing duwai ba ka balang kala ai angi ngapla haublay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibone da ki jing purkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da ki jing le pala bakrawe junga namar kata karpade kamaria bukhoj kabayasa kathe sati ya ki angel ban kirkhoj badapi ko hanmen ko para banduai na kubanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro inisne yangi mandalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen isne try can not go isne Sajisin ha kene klemat ngi ID lade hau jisu ngi duai kapange na gebenta gi jitmu baper jungi iwan ra khamadu jisu na gebenta kito ki beru bapang bestom na gebenta ki beru beden kam ka jikta ka jungu kam tame ka jingkala ka bamod
Koblei me ubana ki e baro ki bawan to ai bamangi ki bakarpat ye me ha ke jing don kam chungi bada ke jing prasad men sem chung me ngin perkhat lang tang ya ke babet bada ke jing panyai chung me ngin le ya kata ke bangi perkhat dau trai jing Jesu Christ khon chung me bi man basan sha rain kat bat me ha ke jing long ko wei jong men sem bakut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kitab penengkong jong kisim. Hakito kisngi u Elijah ulalait no na ulum Horeb bat ulalap ya u Elisha ukun ushapat ba udang lur. Lembat kikat ar lingkor kimasi hakmat jong u bat mau udon bat ka pakat ar. U Elijah ulayat najan jong u bat ulatawat yala kabaran di halor jong u. U Elisha ula ino yakimasi bat ulamare nadin u Elijah u ong. Sya ngan lay do kublay shuwa ya ukpa bat kikmi jonga. Nang ta ngan bot yapi. Hendray u Elijah ula ong ha u. Ki late no, ngalale ayu yapi. Kumta ula sange no nakabapod ya u. Bar ula shim shilingkor kimasi. Bar ula penyap yaki. Bar ula shet yakado. Jongki da kaba penlong ding yap. Da kilingkor jong kita kimasi. Bar ula ay yaka haki briw. Bar kila yabam. Hadin kata ula yeng bar ula lightboat ya u Elijah. Bar ula shakri ya u. Kaktin jong utray. Nagasam kan riu kanamba riu spa prapupra. Riu pra. Ke antifon ka paningkong. Rianga nga petri shami. Dry jinker men jonga. Rianga dry nga petri shami. Dry jonga mi yai long jink men jonga. Dry me long ga jing yoken tri jonga. Ga puri bat ka baju nom jonga. Rianga nga petri shami. Try jinker men jonga. Ngan kerku ya utray bas neng yanga. Wat men mi ku ikai do lo jonga. Ngayay bu ya utray hakmat jonga. Ngas ngaus kem ba udon hamon jonga. Rianga nga petri shami. Try jinker men jonga. Kemendo nut ba utray udon batgan. Gas ngaus ngan ru kamet kapat jonga. Men ong i no yang dengki baya. Men ong sha yu bahok ban put junom. Rianga nga petri shami. Try jinker men jonga. Alleluia, ya utra.
tu pendem ya kedanut jonga hakirai jong me kutrai tu ai hanga ya kejing isnei ya ka ain jong me Why, hallelujah, ya utrai. Why, hallelujah, ya utrai. Why, hallelujah. Why, hallelujah. Why, hallelujah, ya utrai. Utrai don rain card but pee. Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kum o Matthews ka buram hame ko try. Hakata ka por u Jisu long hala ki sanran phi la yos ngeu balong ru ha ki riu handai phin om smai lam ler Henry topendep yakata ka ba philasmai hau trai nga te nga ong happyวัดน้ำสมัยสัตยาวัดสมัยดักกะบนิงนามารกะลองกะเข็ดอุบเลยลาเนกดากะขันเดวนามารกะลองกะจินยุกจาดจงอูลาเนดากะเยรูซาเล็มนามารกะลองกะนงบาวสเอมบะคราวปัดวัดสมัยดากะคลีจงพีนามารพิมละบันปนลีในบันปนยองวัดยาเวอุญุคลีai ba kata ke ba pi ong ka long bej hoj ne em ke ba palat ya kane kawan na ubaman ka gospel try ke jungi ro ya me ko kris ko henmen ko para ha u try Jesus Christ Lengba ka gospel ke ba ngios ngau mentan u Jisu u hikai yang ba de phi ban ong hoj ya ka ba ngi de ban ong hoj bat ban ong em ya ka ba de ban ong em hoj ya ka ba de ban ong hoj em ya ka ba de ban ong em baru Jisu ong lada phi ong palat ya ka ni lada phi smai kam de ka bawan nau blei hanrei kadai kebawan na boman kane keba u Jisu u ong ha ke gospel bamenta kesngi den mata kadang ngi perkhat at ngi pusan menta khandiat yala ka jong ka jing em kumbau Jisu ong ha ke gospel menta kesngi ngi ngimla ban le ei ha ka jing em ka jungi ngimla ban penli ngimla ban penyong wat we nyukli ha ka kli jungi ngi ngimla ban le ei klem ka jingi rap jong Jisu klem ka jing isnei ka jong blai ngi don kam ka jing ei ka jong blai ha ka jing em ka jingi ngi don kam ka bor ka jong blai ha ka jing em ka jingi ngi don kam ka bor ka jong u khnang ba mangi ngila ban yaj ban yeng ba mangi ngila ban pendap hok ya kata ka kamram ka bangi dei ban le namar ngilong tang ki jintau ki jong uhi den mata kadau Jisu uhi kai shai kadar yang abade phi haba ngishim kano karai ha ka jing em ka jing ha ka jing phi kham ta me ha ka jing dei ko jing ba du blei ka ban kong yo la se ka ba ma u kwa ngi ho ha ka jing em ka jing ha ka jing phi ngi la don kata ka jing shim karai ban yai ne kum ki khun ki jong blei kadai ka jing smai ka jing ka jong phi hakmat du blei hau blei hi daladi hakmat kaduan kadupat ka jung u bangin long ki khun ki jung u shirata kata kadai ka jing smai ka bangila shim hakasngi ka bangila yo pediang ya ka baptisma habaro ki sakramen habangi shim ya ki sakramen ki dei ki jing smai ki junga ka jung phi bangi long ki khun ki jung blei ban ngi pen kham yaladi hakata ka jing ik blei hakata ka jing im blei hakata ka jing khuj blei den mata ka dau Jisu ong lada ngi la shem ya kana ka jing smai ngi dei ban pendap hok ngi dei ban le janai ya kana ka jing smai ka jungi
Kanai ke bau Jisu kuat yang abade pi kohan men ko para. Mentah kasngi penken mau yalade nga la shim kanai ka jing smai ha ublei. Hakmat ki pat ke jung. Hakmat keduan kedupat ke jung. Banga ngalong uta ukun ne ka kun jung. Barhabangi long ki kun ke jung. Pila pendep hok nem ya kanai ka jing smai. Pila bat hok nem ya kanai ka jing smai ka ba pila shim. Hakmat ublei. Bun sin mangaban mapi ngim shem labat pendap ban bat hok ya kanai ka jing smai. Bun sin ngila lendet ya kanai ka jing smai ka bangila shim. Hakmat ublei. Ngim klet ngila klet lut ya ka ka ba mangi ngila smai hakmat jung. Dari mata kadau Jisuang lada pila klet ya ka jing smai ka ba pila shim. Kamta me ban long kita ki breu ki bayene ha ka jing jong blei. Ban bat ya kata ka jing long khoj ke jung pi kam dei ka babha na ka banta jungi namar ba ngila long ki balam ler ladang ngilong ki balam ler kala long yang abada pi bang ngila kan taj yo blei lada mangama pi ngila kan taj yo blei ngin sayo ka badai hok kam tame habadei bat ka jing lam ler Bad lada mangama pingi bad ya kekular ke jungi ngila pendap hok ya kular ke bangi deban gibang ngila kular kamtame kata ka jingri khoj ya ka jinglong soti ka jinglong baleloi ke bau belai ayang ai pi ngin sayo ya ke bainong kumjuru ha ka jing dei ke junga bar ka jung pi wei pai wei ka jing dei breu jungi ru kadon kapor kidon ke khap ka bamangi ngi kular ya kiwei uji sum kwa yang abada pi bangin syukular kai habangi pe ya ka imlang ka salang ka jungi menta kum kinong mi khamat ke jungi khamtam hakmat ki pat ki babun ki balang ki kular banaiti ladi na ka benta ki pat ki jungblei mangama piru ngi kular bangin bat ya ki kular ki bangila ai haki handman ki para ki jungi ngila kular ya ki khun ke jungi ban le ya kane ban le katai Henry Bonsin ngi ngim semla ban bat ya kane ke kular Henry Jisu wang haswa ba pin kular lane haswa ba pin sim karai bangnong ho ngan le ya kane ho ngan le katai ngi de man puson ba ladang asngeu ladang yo I bangatip banganla ban le ya kane ho Jisu wang ong hoj lada anda pila puson bha lada pioi lada pisnutu bama pi pimla ban le lane ban pendep ya kate kata ke ba piong em ka bha yang abade pi banginong em kane ke bau Jisu uhikai yang abade pi ko hanmen ko para de mata kadaw hagene kasngi atali ki poin ki bangi de ban bat ki bangi de ban puson kat ba ngilej shalaki jong ki ying kisam habangi lej lagi jong ki jing tray menta kasni nongkong sabe ngade ban bat ya ka kular ka bangala kular hakmat ublei lengbagi baptisma lengbagi we ki sakramen ki bangila sim ngila kular haublei ban ngide ban bat ya kan ka kular ka ba ngila kular hau ka ba arpat ka jing ya dei ka junga bat jung pi we pai we hakai melangga salang Kidon ki benta ki bangila kular iwe ya iwe hoj ngan le kane hoj ngan le katai ki khun ya la imei pa ya la ki khun ngi iwe ya iwe ha ka snong ka thau ka jingi ngidon ka jing kular ka banga ha ban le ka banga ha ban pendep Henry Bonsin ngi klet de ma ta ka daw ha ka ne ka sngi kine ki ar benta ki ba ujisu ukwa yang abada pi bangin simkhia bat bangin le bangin pendap hok sachisin ujisu pan kan mau yang ai pi lada pila ban le sakular lada ngimla ban le ong em ya ka bangi dei ban ong em and you ro ya Jesus Christ trong nhìn yang nhìn pla là cái trong cái chừng ngay
ngangej hau blei ukpa badan bor baro unong trau ka beneng bat ka kandeu padau Jesu Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi yau balapun namen sem bakoj yau balakana kamaria te sati ubashala bein hopo piantus pilatus la sanar pnayu la yabala tebiu ula yar shikabayap ha kasngi kabalay la may pad ni kabayap ula kiw siya beneng usyong siya kamon ublay ukpaab ng borbaro nang ta uwan pad ban bishar kibiim kabayap nangay daw man sim bakoj ha kabalang kataleg bakoj ha gajing salok karakoj ha gajing map ikipop ha gajing may pad kado pad ha gajing imbom jukot amen. Number lai spa prapaway lai praway pet ka ni ka jing terwa pet yang ni utrai kat ka bangi don kera ni som haban ai jing ya jong mitrai jing ya jong ni jing jong mitrai jing jong ni jing ya jong mitrai jing ya jong ni jing jong mitrai jing jong ni lagim kor uku kawan lagim kor mimi laban pen kotor galabon jing ya jong mitrai jing ya jong ni jing jong mitrai jing jong ni jing ya jong mitrai jing ya jong ni jing jong mitrai jing jong ni Toduai ko para baka jung kenya junga ba jung pi kan long ba pedang huna kemadu blei ku pa badan bor baro to try pedang ni kenya di jung pi na ka banta ka jung ro bat ko borom ka kerteng ka jungu ka jung manto yang i maro ka wei to pe to khmi sno ba ya ka ne ka jung shakri jongi yami ko try ngi karpat ba kata ka bangi terwa kan long ka jing ai ka pen sngo bahaya me pat ka jing pen roy ya ka jing i jungi daw Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi to kan tu yala ki danot to ngang utrai blai jungi da shang ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khut ko blei badan bor bat bom chukut leng baw trai jungi u Jesu Christ namar da ka jing kha ya u ula pen thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha shitom jung u ula pendam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap ula pili ya kalenti sha ka jing em bom jukut bada ka bau kiu shame kokpa ula pli wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kunhun jong ki angel bad kirukhoj ngirwa ka jing rwai ro yame bad ngi pen bana klem sange ubakun utrai ublai ki pai Neng pertai sawada kaburam jome Hosana Hosana Torwa yublai shadrom Hosana yublai jumam Yaro yubawa
Awadacaburam Jome Osana Osana Torwa Yuble Shadrong Osana Yuble Junom Dasha Malong Bukot Katrai Katame Jong Gajing Kuj Baro Namar Katang Ikarpad Yame Topan Kuj Pan Kantang Yakine Gijing Trwa Jungi Dag Bapa Yaman Sim Jungme Kum Kamjer Halor Jongki Bakin Kalalong Yangi Kamet Bat Kasnam Jong Utrai Jungi U Jesu Christ Hakapor Baladino Yu Badala Kamon Snobha Ulap Liang Yakijing Shashatom Ula Shim Yokpu Badak Baingu Yame Ula Kedia Yu Badal Ai Halag Sunran U Om Toshim Batobam Na Kane Pibaro Namar Kane Kalong Kamet Jonga Yakaba NIT Na Kabenta Jongpi Hakajukur kam endalalaya ulashim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai halag sembran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai bad bom jukut ya kabain penmi na kabenta jongpi bad na kabenta kibabun na kabenta kajeng mapi kipop Tole yakane ban kan mau yanga Ka jingmaya jong ka jinge Mangi bam yune upu Bangi dia kane kakuri Ngi pen pna ka jing yap chong me kotra Tada du men wan Namar kata ngi bapen menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong ka jing em Bad yak kuri jong ka jing pen em Ngi dai nguai dem namar melanyew yangi Kiba bet ban yang akmat jong me bad ban sakri yame Da kibas ngawret ngi kerpat yame Bangi kiba yo benta hakamet bad kasnam ukris Ngi long kiba lapanya tali ka way daw men sem bakhoj Tokan mau kotrai yakabalang jong me Kabala priang hasatla ka prathei Bad topen janai yaka ha gajing ej Rangkat bada Francis ukpa bakhoj jangi Wal bad marwen u bishop jungi kakan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ruya ki henmen ki para sunrang bad kentei ki balayothia da ka bakermen ya ka jingme pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme to padiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yang i baro ngi kerpat yame barengkat bad kamaria the suti bakhuj kakmi jongublei Ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj badbaro kirukhoj ki balapan snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajeng em bom jukut bad benginiro bad pandan burom yame daw khun jongme u Jesu Christ Da'u lembatu badha'u kan long hame ubleu kpa badan bor ha gajing long kawe jong man sim bakhuj baro ka boram bad gajing ro junom la junom amen habang iduai kan gajing duai ka ba Chris hulai kai yangi to ken ko hanmen ko para nginai ti la de hau Jesu khnang ba ngin la ban le ya ka e ka bang la kular hu bat kum juru bangin la ban pusan baha haswa bangin ong hooj ne ban ong em ko pa jungi uba habneng ka long ka bakhoj ka teng jong me kanwan ka hima jong me ka long ka mon jong me
ha ka khandeu kumba habneng to ayingi menta ka jungbam jungi ka bahala kasni batamap yangi kerengkang jungi kumbang girogi mapi ki bless new yangi padwat yalam yangi sha ka jung pensoi henry to penlai yangi na ka bas new to penlai yangi ngi kerpat ko try na ka jung snew baro ha ka jung spon jung me to a jung suk jung sanya kisngi jungi khnang ba da ka jung rap ka jung snei jome ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jung da na ka jung janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ba ka buram junam la junam ko trai Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jongi henry ya ka jing jong ka balang jong me bat ha ka jing spun jong me to ai ha kai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ube mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kat bat pi Ring God but He. to ngin terwa ya ka da ka jing suk i wei ha i wei pat ka jing suk bat pi hak mi kun lang broad jong blei hak mi ubukit no ki pop jong ka prathei sukito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong u khon lang broad ko kan rat nam shong hok maman rung apo ka ying ka junga henry shuong tang de ktin kamen sem junga kan sakhia hi kamet bet kasnam chris kan ri bet kinyalam ingi sha ka jing im jukut amen
jonga me pendap sonya kakuri jonga ya roh ya mego Jisu ngis ngu ya mego Jisu Ngai ko belai me ko Jisu na ke benta kene ke kelemat ke bekerpang ke bamelai hangi melawan rung ha ke denot ke jungi melawan song rengkat ha ke jinglong dok ke jinglong snam ke jume ha kene ke jinglong dok batlot ke jungi ko Jisu ha ba me wan rung ha ke denot ke jungi ha kene kamet ke beleng khuj kamet ke batlot kamet ke baswai ke jungi ko Jisu bi je ai bor ke nyangi Wan rakan kata kajing ej ke jume hangi Wan rakan kata kajing klain ke jume hangi Wan rakan kata kajing syai ke jume hangi Kenang ba lang ba kana kajing syai lang ba kana kajing ej ke jume lang ba ka bor ke jume nang la ban ong em ya ka bang yadai ban ong em ad haoj ya ka badai bang ong haoj habang yong haoj ko tra Jisu yarap ke nyangi kersan ke nyangi bangi laban pendap hok ya kata ke bangi lakular Hami ni hakihan men ki para ki chungi Jisu be kta yang iwe pe iwe Jisu be iwan rak ma jume ken barok ki bapang ki bashitam ki badan hospital baper badan syasumar ki badan haying ki baladu jingkramen namar ki mla shuban yo kata ke jingkoi ke jingkhya ko Jisu be je kta ya ki ken Bakin yo nak loy kata ke jingkoi ke jingkia ke bapura hakal yang kamet berkum juru kamen sem ke jungki Iwan rakma jume ke Jisu ya gitu kibadan kata kiba syate merau ha ke jing sneu jangan ke pertek ba syate merau ha ke pop kasang kata iki ke Jisu da ke bor blai ke jume bakin wan pai biang sheme bakin dan kata kamen sem jong ke jingkela ke bamot bakin dan kata kamen sem ban ijeme ban syakri yeme Lang ba ke jing em babha jungki lang ba ke jing kala ke bamor ke jungki Jisu ai boring iwe pe iwe ai bor gitu ki bapang bustam ai bor ya gitu ki bru ki ba la phet ngai na me ro kumju Jisu sachisin ko blai shibun na banta kan klemat na banta kan kapor ke bakhuj kapor ke bakentang ka ba melawan rung ha ke denut ha ke jing em bru jungi Dong in yard why to ai baka kam jing pen khia jong me ko trai kan snau san e ban pen lai na kilanti bakan riang jungi bat kan yalam yangi ha kilanti ke babek daw kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur khu ya pi ukpa badu kun badu men sem bakut Amen. Tolej suk ij basyukri utrai da kajung ijung pi markel yang ngis ngangu yaw blay. Kanambar arspa nriu ku khandai. Ar nriu khandai. Ruder yaw pernai ku blay. Mi bakra u blay haneng. Tei soki bat lem lempun. Bat kerdo Maria penengera Kristan. En yoro yaw try Jesus Christ.